Kanegade gadu dashin Meghalaya bat ngi pediang so bhai phi baro shaka thuk khubor mata ka jan mit shwaban phash ki khubor ki bapnia ngi pet shwai ki mat bakong san Kalaway bapernai ka ap yagijilla Meghalaya ong umintri khna ba pet ikikam ports shipping but waterways Ushantanu Thakur Penpau Menteri Kena Bapet Ikikam Ports, Shipping but Waterways, Ushantanu Thakur, Yakajing Snow Scam, Halor Kajing Kiel Jongka BJP Ha Meghalaya. Panjing Kershan, Menteri Ketenat Kakot Kekia ke Sorkar Jilla, Uba Wailat Miki Shilla, Nakabinta ke Shillong Medical College. Ajingero ka President Draupadi Murmu yaki cadet ha ka passing out parade Bashis pa Sanpupra ka IMA ha Dehradun. Badle burong kinong Kirshan o Lionel Messi ki bana Shillong da ka biyayat patba balapenlong da ka Messi Fans Club Meghalaya. Mentangin niya paswa siya kikubor na keleng kejilla. Umintri Kena Kikam Ports, Shipping but Waterways Ushantanu Thakur matakas ni sa Jan Yulaong bakalaway ba pernay ka apya ka Meghalaya namar ba ka sorkar pedeng kalamang pisa hadu arpusan hajar klur tingka na kabenta ka jilla. Habay jing kren ha ka program kum ka jing rakhe ya ka jing dap khat arsnem jong ka jing sinshar ka sorkar umintri rang badu ka ri Narendra Modi u Thakur ulapan pau na kani ka mang tingka ka kentop ya ka jing shna ya ka stadium ka bangyam saupo hajar ngut ki briu badang tay menta. Ulapan pauru babon na ki project na surok lalaban le hakeleng ki benta jong ka jilla hakini ki khat arts nem baladeb. हमारे इंडिया सरकार ने जो किया है उसको ही व्यक्त करने को आया था साथ साथ आज भी पार्टी ऑफिस में आप लोगों के साथ मुलाकात हुआ और ये भी बताने को मौका मिला कि आप देखे हैं कि आपके इस मेघालय के लिए सरकार ने 25,000 करोड़ का एक पैकेज दिया है साथ साथ वर्ल्ड क्लास वर्ल्ड कैटेगराइज एक स्टेडियम भी बन रहा है Umintri Kena ka Sorkar Pedeng Ushantanu Thakur ulapan pau ka jing snow scam baka seng Bharatiya Janata Party kan salong ka seng san hima ka baklan ha ka jilla Meghalaya ha ka baka don ka jing angnut ban pendap pau ha ka jing job ha ka election sya ka yeng dor bar thau an ka jilla Meghalaya ka ban long ha ka snem arajar arupra ha bakren berkilat pathai khubor unok Thakur uong baka jing kieu ka seng BJP ha Meghalaya ka la ban long kum ka jing kieu jong ka seng ha West Bengal ha ka balala ban penyar ya ka nongrem jongka dak bapen I ya jing tray kam babha jong sarkar National Democratic Alliance ula banjur ru ba jing tray nadu na try ka bayaine bat ka jing biang ha jing pen sapriang jing tip halor kisien jam tray kam jong sarkar pedeng kala ban pen khlan ya jing pediang ya ka seng ha ka jilla. Actually, in West Bengal also the same position at a time. After that, BJP make them believe that BJP government is a NDA government is a trustable part. So when it will be come over in here, I mean in Meghalaya, that time BJP will grow must. How BJP working in the nationwide, they are very faster and working in every sector. If Meghalaya get the touch of that, obviously. Umintri Kena ka Sorkar Pedeng Ushantanu Thakur ni ka sni tho dieng ula ong baka seng BJP balalam khmat ya ka Sorkar hapo jong umintri rang ba du ka ri Narendra Modi kala phai khmat kerpang bha ban kintie ya ka than stela mi ngi da ka bashim ya bon tini ki sen jam traikam ban pen bha ya ka jing ya pen ya so ya ki linti sin kien ki jing te bat ka bha ka miat ki paj ba habakren ha ka jing alang balalong ha State Convention Center ha Shillong u Thakur ula kedau baka than kala sakhi ya shibon ki kampan roy
hapo ka jingalam jong ka sarkar umodi da ka ba wanra yaki project wat shaki jaka nong kendong ru ulapen pau ka jing sngow scam bada ka jing beteng banya trailang ha padeng ka sarkar padeng ba sarkar jilla kala ban wanra ya ka ni ka jing kieu ha ka jo ka por ula ka dawru badon kam ban nang pen klan shu shu ya ka jing shna ya ka jing te ban pen mha ya ka jing penya so lenti bat thaw ki lat ki kabu na ka benta ki samla kum shi benta jong ka jing yo i jingai ka sarkar na ka benta ka than chete lami ngi. In the northeast zone, our honorable prime minister's his desire to develop each and everywhere in the northeast, and I think that's a great opportunity we got after came the NDA Sarkar government. Okay, so we are getting the very much better, well done in everywhere, and we are going. Umentri katanat ka kwat ka khia ba wailat miki shillaw labu gajing terwa bantawi ka mobile application ka bantre kam habaro ka we gajilla nakabenta ban penyaso iki blood bank ki center bat kinong ice nam mon ngobha da gajing tmu ba onla ban yo yakasnam hakapor badon kam kirki yaka habakren haka program hashwa ban rakhi yaka World Blood Donor Day uba shilla ula ong bakani ka rinsan kan sa penyo yakijing tip kumbalong ni real-time information halor gajing don jong kasnam bat island yakinong pendon kam banyakren bat kinong ay snam mon ngobha lada don kam ulapan pau halor gajing don kam ban nang kampen klan shu shu ya gajing pen sa priang jing tip ban weng yakijing sngaw thu bakra bat kijing ma shapang gajing ay snam daga ba ong bakum kini kijing khuslai ki don bha haki jaka sor wat hadian bala yoi yaki sakhi bakajing ay snam kalong kabasngan. State government should come up with an app where we should list down all our blood center or blood bank, and where at any point of time where people they gonna check that okay, like if I need blood, so in which this is my location, so nearby me where I can get blood, so easily they can approach there, they can call contact number, and at the same time there should be all the information of the regular blood donors who donate blood free of cost, or because we know there are people who donated blood and take some amount also for as a support for themselves. So all those details will be put there. So at any point of time, if anybody need anything, so they can always go through that app. Umentri katanat ka kwat ka khia ba wailat miki shillaw lakintu ya ka ministry jong ka kwat ka khia bakanang ai jing krishan nakabenta ka Shillong Medical College but hospital ka badang suppletion da ka ba pen pa badon kam ban pen bha ya ka jing te jong ka ne ka jaka puli u shillaw la ong ba ka jilla dangshen kalai kendu ya umentri katanat ka kwat ka khia ka sarkar pedeng u JP Nadda ha Shillong ban kerpat ban ai jing krishan nakabenta ban nang kampen klan shu shu ya ka ne ka jaka puli doctor ne ka Medical College ula banjur ru halor gajing don kam ban yo ya gajing itu kom ka Institute of National Importance nakabenta ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NIGRIMS banang kentiu shu shu ya gajing shakri jom ka te ka jaka ai jing sumar. Another thing which we really want to push is regarding the NIGRIMS for the union government to take it as the Indian INI status, which is very I think really important right now. Where last time also when we had during my inspection visit there, I met the director and other officers there. Then they also raised the same issue that because unless if we don't get this INI status, then it is very difficult for them to expand. Because we really want to see the Umentri katanat ka kwat ka khia ka sarkar jilla ba wailat miki shilla nin kasngi tho ding ula ong bagajing bom sngaw tikna ya ka lawe jong kinong tre ka 108 ambulance service kalapin slam ban thawi ka plan nakabenta ban bu ya gajing shakri ha Meghalaya Umentri ula batay ba ka sarkar kalapin long ya gajing bishar babnia ha ka baya day ba gajing sngaw khia jong kinong tre barkan sa shim ya ka rai ka bakhaddu hadin bladep ban bishar bania ula ong ba kumbasan po la dihin riu po nakashispa
jong kijing bala penpau de kinong trei la dep ban penbet bat kajing dawa kabdang sa bat kabah khmat kalong baka sarkar kan shimti no ya kajing trei kam. Now we are almost in the completion of I think last time also I update you that we are sending for a study that how can we accommodate them, how can we keep their interests at the same time. So very soon I think we are in the verge of completion of the survey. So after that then we'll sit the department along with the 108 Ka Department of Management, Placement and Counselling Cell jong ka Northeastern Hill University Tura campus kalapan long ya kalimpong yathir Synergus 2026 and HR Conclave haka khat ar hado khat saw tarik ubnai jeliw ar hajar arpun riw halor kapang Human Capital in the Digital Era. Haga ni kalimpong baar sngi lenter lawan manishim benta de kito ki batbit haka kam human resource kinong yalam ki batray hakikar khana ki samla pule banyakren chapang ki jing ki biade bat kinong tray hapreng ki jing pen kalash ki digital ki kam ki jam. O convener o Professor Abhigyan Bhattacharjee o balong o head of the department jongka management ula penpau bakane ka de ka sien ka bakhat saw ban penlong ya kalimpong ula banjur ba ka kamram kalong ban penyeso ya ki karkhana bat kajing puli ban terwa shi ki samla puli ba ki la ban tip shapang ki kam batre ha ki corporate bat ai jing shai halor ki lat ki kabu tre kam ha kane ka ya jong ka digital. Lapen long ya kajing rakhe ba ipo ipieng halor kajing dap shi spa snem jong kajing wan jong Netaji Subhash Chandra Bose hakasian maningkong hashilong ya gani kajing rakhe lapen long ha phalau jong ka State Central Library ki samla pule jong ka Shillong College bat ki nongbot jong Netaji nakeleng ki benta jong ka nongba ki la lej ba shimenta hakate ka program kan maburom u ke tharme ula thang ya ka sharak jong ka jing rakhe ula audio kek bat bu sentiau hagajat jong umot dorsa kan mau u Netaji kamala bika bisharat kabalong kanong penyat kalaya thu khana shapang ka history jong u Netaji ubla wan hadu san sien che Shillong but I khuble ya director jong ka arts and culture Meghalaya ubla krishan ya ka te ka program. Ka St. Xavier's College oj maukerwat kalapan long ya ka program pen ko buram baningkong hakasngi thoding kabalong ka dak jong ka jing pen sa nam ya ka jing ya lenti jong ka jaka pule kani ka program kala lumlang ya ki samla ki bapule haka graduate ki kime ki pa ki nong hikai ki riu paukmat bar ki khot shnong hagani ka jing rakhe ka ba kamen ya ka jing job haga jing pule hagani ka sngi lapen ko buram da umentri ka tarat pule puthi uba lakmen remboy ubala long kum ukong san haringkat uba Ferdinand Bashan uba day u additional deputy commissioner bat ki we ki riu paukmat haka jing kren jong uba remboy ulapen shlori ki samla pule bakin yo i jinga ya ka jing pule kum kalenti sha ka jing roy shimet ka jing shakri ba ka jing te ya ka jaj ban riu da ka bakin tu ya ki ban yai long ki babha bat ban yai sha haka jing persang jong ki ula banjur ba ka jing ki jong ka Meghalaya ka shong haka jing atray lang bat ka jing shimbenta lang jong ki samla u principal Dr. Sunny Augustine ula ai khuble ki samla pule bat ula ai khuble ki kme ki pa ki nong hikai bat ki nong khuble kit bok kit ruang halor ka jing kashan jongki. How do you see life? A life opportunity or a life that is problem? Good. I'm very glad that you look a life full of opportunity. You are a leading light to your fellow student. You are a torchbearer of St. Xavier graduates in Umay. Every individual is unique and U President Kaseng Voice of the People Party East Giant Hills uba dame wan hi el rembai ulapen pau ya ka jing sngokhia halor ka rukom pentray kam jong ka sarkar halor ki kamti dawyong ha ka district
habia kren bat kinong tho khubor ha ka office jong ka seng hadkhia uba rembai ula ong ba ka jing kren badang shen jong usimbut mintri rangba uba snyau bhalang dhar kalapen lengo ya ka seng ha ka ba om shim la shim ya ki sien jam ki ba paka ban penbet ya ka jing ha ka kamti dawyong ula kali ba balai ka tanat mining and geology bat ki dekhot ba mi khmat kim dan benta mar khmat ha ka jing thaw ya ka plan balalam khmat da ka sarkar uba rembai ula penpa ba ka Giantia Coal Miners and Dealers Association kalapen long ya ka jing yalang hakaway na gijaka penmi dawbilat ban penkre ya ka plan ban pha sya ka sarkar ka ba ka VPP ka syemba omla ban pediang kani ka jing kren ke jongi ka bangi kwa ya ka ban kren prosya ya ne di peti chimistar ke jongi ka long lengba kani ka khubor ka bami ha who NE Media Hub required under the present policy is too large kani ka jing ada ka jongi ka long ba di peniru hangme ba kata ka open cast kamla manlong namar ka don kam de kispa hektar ya kanero na dua harjar atulai ka VPP ngalami shmat bayong mangimla menteri de kimi kispa hektar pedunano chakalai sa hektar kumba don ka jaka ki beri jungi ya kanero ka sarkar ka sna SOP ta pen to ta ka to kaningot na kala sna kamlong de ka haban serenda makala fil ta habala fil ki de ban priang ya kani ka jingbom long kani ka jingbom la jong kani ka sarkar banle na ka bata ka jingbik jingpiang ka Giantia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association kala maham ya ka board penyat district ka East Giant Hills ba DMHO halor ka jingpa iki Dr. Marat ha ka jaka jong ki Dr. Sumar Briu ban khmi ya ka jinglong jingman jong ka kot ka khia jong u president jong ka uba Marshal SBBM ha ka por badang penlong ya ka jingsha thangan klembu por halat rembai dongwa u information secretary uba overcome dekar ula ong bala pha ki Dr. Marat ha ka khatway bat khat arterik u jilliu ha ka baka seng kala penpau bala kenya unong yalam jongki kum umrat om kum ubriu ka JCOMSWA kala maham ya balada kum kini ki jingjia kidang wan mi biang kinsa ujor ya kani ka benta sya ka Human Rights Commission Penremjur ya ka administration East Giant Hills district bar ya ka DMHO ya ka jingle tortui jongki bala arsni kila pha da ki doctor veterinary ban check up ya president jongi kani ga jingle torti jongki ka clear shy bakila kwa ban peniap ya president jongi ladak administration kamla ban pha da ki doctor briu ki badai sisa ki doctor nikum ka assistant ni ngeusi bat ngi penrem jor ya kani ga jingle jongki kat bau president udang syak thangan na benta ka jaj briu jongi kim kenshu ya ukum ubriu Henry ki ken ya kum umrat ladak ki teng ban ya ile Kawai ke jingjia bas ngausi kala jia hanong po aka step stok jong kas ngi sat jan kabla shim ya ke jing im jong away unong bela badang arpos nem kerta bat penlong ya away pat ban min sau jur hadian baka away ke benta jong ka yeng ka badang don ha padang ke jing maramot kala klem ha ka por kumbashi po ba jemen step kuma saungut kinong bela sngi kala don ha ka jing pen prai ketika yeng ha ka baka slap jong ketika yeng kala hap kensan bat taplup ya arngut na padang jongki kinong shong snong kila lej mardor sya ketika jaka ban yarap yaki ki arngut way pat kinong bala kila like pet bar ki shumen saw malumala barok sawngut kini kinong bala ki de nakasnong umpathaw hari boy district ki pulit kila ra no ya ka met jong nu samla shanong po civil hospital ban le ka postmortem bar ki jing pendep kat kum ka an ka jing tokit kadang ya chakmat ban lap ya ka daw jong ka te ki jing khlem Mentapat nginya pai shiki khubor na keleng ka than shti lami ngi Menteri Rangba ka Assam u Dr. Himanta Biswa Sarma ka singi tho dieng ula ple patba ya ka jing ya shalan jong ki so litchi ki balayo ya ka GI tag na Assam sha Singapore hakat lieng sun ha Guwahati ka balong ka sin jam ka bakong san ha ka bakintiw ya ka jing shalan ya ki mar rep jong ka jilla ha ngani ka program la ya don lang ru da menteri ka tanat ka rep karyang ka Assam u Pijosh Hazarika u balapan paw ya ka jing angnu jong ka sarkar ban kintiw ya ka yo ka kot jong ki nong rep bat ban pen inam ya ki mar ki bakerpang kibla penmi na kajela Assam hakiyaw ki hat jong kapertay. Mentapat nginya pai sa syaki khubor na kelengkari.
Katanat Shipai Indian Army kelapadiang sngobha yaki sauspa prapuwengut ki officer thamai haka passing out parade ka bashispa sanpupra kabla long ha Indian Military Academy Dehradun mentaka sngi. Kani ka jing rakhe ka long ka dak jong ka jing pendep ya ka jing sha hikai jong ka gentleman cadets kabla ya da ka jing long ka batikna bat ka berhenti. Haka Chetwode building ka bapensa nam baro sanspa khatsan ngut ki cadet bakin thup ya life sangut na kiri ki biajan kabla ya lengba ya ka antim park bansha penskem kum ki officer. Kaparit mentau snem kalong ka bapensa nam haka bakhandai ngut ki kintei cadet kila pendep ya ka jingsha hikai haringkat bar ki cadet shenrang haka sien ka baningkong. Ka President Draupadi Murmu ka officer ka babishar ya ka parit kala batay ya ka IMA kum ka dak jong ka buram ka jing shlur ba ka jing shakri ya ka jaj ben riu da ka bakhot ya ka jing penrung ya ki kintei cadet kum ka mau jam ka bakongsan haka history jong ka academy. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulami nalari balik jengo riu sngi ya kari France bat Slovakia da ka bapen pau ya ka jaka ba kerpang jong ka France haka jing temu ba kongsan jong ka India haka jing penbana jong u hashwa ban mi nalari Modi ulaong ba kani ka jing let kan penlet jingmut haka bapen klan ya ka jing ya dei haka liang ka yo ka kot bat ka kolshor kari France bat ban pen klan ya ka jing ya dei parlok jong ka India bat ka European Union harengkat ka Slovakia ka balong ka dekot ba kongsan. Lashay kasngi Modi unple lang ya ka Bharat Innovates bat u President ka France u Emmanuel Macron kabadai ka jingalang ka bapaw nam hapo ka India France Year of Innovation. Mentapat nginya pai shiki khubor na keleng ka perthai. Ka Iran bat ka Amerika kila penpa ba kila nang khamjan sha ka jingya te kular ka blapen mi ya ka jing kermen ban ya shaprang ha ka jingya kren ki badang ya chakmat ki he sarkar na baro alyang mamla kila penpa ya ka jing kermen ban penduna ya ka jingya pher apreng jongki wat lai ki jing tip ba bnia shapang ka jingya te kular ka bala ban long om pat la ban penpa pat ba. Mentapat nginya pai sa shiki khubor ya lekai. Kajing hakaliang kajing penyat ya ka Meghalaya Cricket Association kalanang jur hakabaki dekot jong ka Apex Council bat ki katu kani ki District Cricket Association kilalet halaki jong ki jong sya ka BCCI ban kerpat ban tuklar mardor kirki ban penyo biang ya ka jing traikam ka bayat bet haba ai jing kren chikilat pathai khubor ka sngi thoding Menteri Ketanat Sports and Youth Affairs ba wailat miki shillaw laong baka sarkar ka kwa ba baro kiliang kanya penbet lang ya kani kajing ula batha baka jing ya kan art ka badang don menta laktai kinong tray bat kinong yelek kai cricket ki badang khe dang san kham tam na kabenta ki limpong yelek kai ki banwan. As you all know that I think BCCI it's the one of the richest board or the I think in term of their function is totally different. So that's why I think definitely from our end we'll try to urge both the parties to please come together and sit. So I will urge them from we'll give them some time to come together and sit. But ultimately, so if this thing persists, so I think from the department also. Kiriu 8 football ha Meghalaya kila ai burom yo klur ya lekai kari Argentina bat unong job ha ka World Cup u Lionel Messi de ka jingya patba ba jai ha shillong manta ka sngi lapen long de ka Messi Fans Club Meghalaya kane ka rally kelas dang ha golfling bat kala ya lengbai ki shibun ki shnong ki thau bat pen kut pat hamadan malki kinoy shim menta kila ra rengkat ki banner bat ki lama ka ba pen paw ka jing 8 jongki yo Messi ha kane ka rally la sakhi ya ka jing wan ya shim menta shirhem na kinong kershan jong Messi hakirta ba pher u president ka club uba bats kem lang lingkoi ulaong ba kani ka rally ka longkum ka jing ai burom yo Messi bat ka jing kentiw ya ka mensiam ya lekai ka jing ateli ka jing long shiparlok bat ka jing penyajan hapadeng ki samla lengba ka football. Today rally we organized like a Messi fan club. We know that our Lionel Messi, the god of
football, no? As we know that the good of all time, like he will play this final, the last World Cup ever. So as a fan, we have seen that not only Meghalaya, but we have seen all over India, especially those who love Messi. They come to the road and they show that unity to bring together not only youth, but I have seen that even the elderly women, like elderly people, no, they come together and celebrate to show that the sportsmanship that inspired by Messi was not only one or two, but Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hak keleng ki benta jong ke jela. Hatura kajing kriat kalong 40 degree Celsius, bar kajing shit kalong 40 degree Celsius. Kajing sngam ka haw-haw mentakasi kalong prapwe na kashispa, kajing hap slap kalong katsaw millimeters. Habapai pa chanong ba shilong, kajing kriat kalong 40 degree Celsius, bar kajing shit kalong 40 degree Celsius, kajing sngam ka haw-haw mentakasi kalong kandai po na kashispa, kajing hap slap kalong real millimeters. Kadbaha jowai pat kajing kriat kalong kandai degree Celsius, bar kajing shit kalong 40 degree Celsius, kajing sngam ka haw-haw mentakasi kalong kandai po na kashispa, bar kajing hap slap kalong kandai millimeters. Kandon kajing hap slap ba malumala, bar kajing tiat upertat haki babun ki benta jong katura shilong bat jowai. Shwaban poi siya kabakut jong katup kubor ng yapet biyang sasisiyan niya kimat bakongsan. Kalaway ba pernay ka ap ya kajila Meghalaya ang umentry kna ba pet ikikam ports, shipping but waterways ushan tenu Thakur. Penpau Menteri kena bapet ikikam ports, shipping but waterways Ushantanu Thakur ya kajing snow scam. Halor kajing kieu jongka BJP ha Meghalaya. Panjang tershan Menteri ketenat kekuat kekia ke Sorkar Jilla uba wailat Miki Shilla nakabenta ke Shillong Medical College. Ajing ro ke Presiden Draupadi Murmu ki cadet haka passing out parade bashis pa Sanpupra ke IMA ha Dehradun. Badle burom kinong Krishan o Lionel Messi ki bana Shillong da ka yat patba bala penlong ta ka Messi Fans Club Meghalaya. Teparlok atung ilapoi syaka bakut jong katup kubor jengi metaka janmiet hadu bina syambiang bat pila syai kasngi kublei pi baro.